Halo parlok, sesimpan aku belai nak kentai jong pi ke baju sengot tanat ban pej ya kene ka channel ko jonga nak por se por te ngadon kene ka we ka jaka ngat tip kat nongut ki bala poi se kene ka jaka kene ka de ka jaka ka ba itanap ha ka ba nang ne ngila ban yu i ya ki benta ki ba satai sa siliang jong ka hima mau yang kene ka de ka jaka ka bala ya long markap bat ka hima nong klau bat ka hima mau yang jurus im ka hima nong klau bat kum jurus im jong ka hima mau yang te tai siliang ketuk ne ki benta ki hap po jong ka hima khat sau pra bat ka tu jong im ka hima nong klau bat ka tu kat ne ki hap ki benta jong ka hima mau yang kede ki jaka ka ba itanap ha hang ne ngin sa yo ru ban sna ya ka we ka jaka ka ba ngin yo ban ya pej kai mo kan long ka jaka ka ba itanat ba pan pelong ka jaka ban pej kai kam tam na kam ta kitu ki parlok ki baju sngo tanat ban ya kai cheki tourist spot kane ka de ka we ka ba kam da jingai than na ne na surok he jong kane ka surok ba nang ne na shalong tura kedai kejaka ka ba itanat ka ba phila ban ka ba suk ba phin bu e ki kali ki jong phi ba phin pa ki kali ki jong phi te kedai ru kejaka ka ba long jar jar mo se khantam ki officer ki nong trei kam sarkar la ne kino ki nong trei ki bala sngo boring sngo thak mo sngo tha kli te wan shakane ka jaka wood wan shakane ka jaka hin kan long ka ban pen palai ye ki jimut jang pakhat ko jong phi kan pelong jajai jimut jang pakhat ko jong phi hakane ka jaka phila ban wan kum ka family ko jong phi la ne phila ban wan marwai arnut te phila ban wan kan no nguru ka de ka jaka ka basingan te la da phim tip sa kelianga mo hang no kadan kan ka jaka te sngob ha sa nan sawan ban yala me phi sekane ka jaka te kadon harum jong ka sinong kan si kedai ka jaka ka itanat ha thi kedai ka wa kan si te kitu ki baju sngot tanat ban khwai te phila ban wan song pingat hang ne phila ban wan khwai hang thi ma ka thi kedai ka wa kan si ka tu cha thi charum poi sa paryong tu ma kedai ka jaka ka ba itanat ba te satai saneng phila ban yu i satai saneng kan don ka phila ban yu i ya ka ken si sinong ken si te satai mo te satai ken si rasan satai phila ban yu i bam da sai ngan sa ken sapet ya ko ka video ngan sa bu hang ni ka ban kham sai te sing ba siwan kloi second ni ka jaka